Ar tylli ki takma ksiar bad kawei ka takma rnong, bad da ka song pisa kaba 90,000 tyngka, kit ki khynnah skul ka Saint John Sohra ha ka jingïalehkai kickboxing 2024 ba la pynïaid da ka National Kickboxing jong ka ri India ba la pynlong ha Siliguri. Lai ngut ki khynnah ka Saint John Bosco School Sohra kiba kynthup ïa i Ïashanlang Susngi, Derek Dashankur Nongrum bad Donborlang Lyngdoh ki la wanrah ïa ka burom kaba khraw ïa ka jylla, ha kaba kitei ki rangïalehkai ki la khur ïa ar tylli ki takma ksiar ba la ïoh khur da u Derek bad u Donborlang, bad kawei ka takma rnong ba la khur da u Ïashanlang. Haba kren sha ka DBMN TV, u principal katei ka shlem ai jingstad, u Phadar Alphonsius Rongrin, u la ong ba katei ka lympung ba la pynïaid da ka National Kickboxing la sam ruh ïa ka khusnam kaba 90,000 tyngka marwei sha kitei ki nongjop, bad ruh kitei ki khynnah skul kin ïoh ïa ka scholarship kaba 20,000 tyngka man u bnai ïa u Donborlang bad u Derek, bad 12,000 tyngka shi bnai ïa u Ïashanlang Susngi, uba la ïoh khur ïa ka takma rnong. Ïa kitei ki lai ngut ki khynnah la ai jinghikai pyntbit da u Babu Nathaniel. Ha ka janmiet jong ka 18 tarik, la pdiang burom ïa kitei ki rangïalehkai ha ophis jong u principal, bad la ïoh ïa ka jingkren na i vice principal ka skul, Babu Eligius Sawian, bad ruh na i Bah Larry Pearson Warjri, bad ruh na i principal. Nathaniel, mo coach mo. Coach ani mo la dei ma hikai mo. Di ka jingjop na kani mo ka la dei na ka daw ni jong i Nathaniel. Mynta baroh shi snem i la kit khia ha mo. I la kit khia ha ïa kani ka kam. Ngi ngim poi pyrkhat ma kani. Mo la ïa ong i Bah Larry, 10 snem mynshuwa ïa plan la shi por ha. Amo ïa sdang ka judo ong ïa poi shi shi mo. Ïa ba khatduh kani ka MMA ka wan mo, mo bad kini khynnah ki long ba don bok. Mo te ngi ai khublei ïa i Bah Larry mo, i la leh shitom ban kynthup ïa ka skul hapoh kani ka association. Kumjuh i Nathaniel mo, i bym kloi ban wan hikai. Kam dei ba suk ban wan na Shillong jani mo, man na ka sngi Saitjaiñ mo. Te kam dei kaba suk, ne wat la katta ruh i Nathaniel i la kit khia bha naduh ki por ba rang, ki por ba slap, kumta ter ter mo. Te mynta ine por hangne janmiet te ngi ju khot khnang ban pynsngew phi ba ngi appreciate ïa kaei kaba ma phi ki khynnah phi leh mo. Kawei ka long ba ngi la i mynta shi snem phi long ki khynnah kiba kit khia mo. Ma ba khatduh hi ka lada phim kit khia ma phi, Nathan ym lah leh ei. Ngi ka skul ngi lah ban ai ka jaka, ngi lah ban sdang ka program, hynrei lada ma phi phim kit khia, te mut ngim poi shisha mo. Hynrei ngi i ba ma phi phi don interest, ba kato interest jong phi mynta la sdang ban seisoh mo. Te ngi ainguh ïa U Blei ruh namar ba tang hapoh shi snem mo, Nathan, ngi dang shu dap shi snem hi. Ka jingsdang ïa kane ka MMA hapoh skul ba ki U Blei u la plie ki lad lynti mo. Ba kane ruh ka long ka jingkyrkhu, ka long ka jingkyrkhu ïa ka skul jong ngi, ïa ka association, ïa ki khynnah skul mo, ki ban sa ïoh mynsiem na phi, ïa phi ruh kumjuh nangne shakhmat. Bad nga ngeit ba i Nathaniel nga tharai la kmen bha mo. Ban long ba ki khynnah ngi at least ki la poi sha kata ka level kaba ngim ïoh poi pyrkhat mo. Te to kum ka dak ka jingburom ngi khynnah te ngin ïa thap kti na ka bynta jong ki mo. Te mynta te nga khot noh ïa i Father mo. Nga tharai in ai noh kine ki certificate. Te kawei sa ai Father, te kawei sa ai Bah Larry, kawei sa ai coach mo. Te kine ki khynnah nga sngewbha phin wan la ïeng shane mo, ba kin sam ïa ka dei ka mo. Te mynta nga khot noh shuwa i Father Principal mo. Te Father Principal in sa deng kane ha i Donborlang Lyngdoh, ba i la ïoh first place mo. Da. Tu certificate mo. Yang ka khas ta. Yang satu. Mynta nga khot sha i Bah Larry, mo. Sha i Bah Larry sa ai i Derek Dashankupar Nongrum. Tang ka khot ba sa i Nathaniel. I ba long nonghikai, i sam ïa kane ka medal. Bad certificate sha i Yasha. Ba phi la sdang ïa kane ka jingïalehkai, ïa ine ha kane ka jingïalehkai. Namar bun phi ïoh ki jingong na kane na kane, wan da kane, leh da kane, ïaid da kane. Sngap peit ïa kaei kaba ngi pynïaid, ïa kaei kaba ngi buh por ïa phi. Ma kane ka tournament ka don da ka por ka por beit. Ka junior ka don da ka por, ka senior ka don da ka por, ki children sa cadet ka don da ka por. Ngi hap leit sa training camp ruh jong ka India. Ngi hap leit sa training camp ruh international ruh. Kam bud ba te phi la ïoh gold medal ne phi la long clear cut ba phi dei Indian player. Ka don sa ka grading ruh ha ka international training camp ruh. Te ngi tip hi ba phin ïoh beit. Ngi sngewthuh ïa ka capacity ba la ju mlien mo na triang ki khynnah jong ngi la mlien, kin ïoh beit, phin shah select ruh. Da wan lei ba da ba lei kin kham hikai shuh ïa phi, kin ong ba tang shu khih ka ba ka phah phi ki la sngewthuh. Phi dei kiei. Te ka mut kan long ka jingmyntoi ïa phi. Ïa ine beit ha kane beit. Khih shuh shin shatai. Kumne nga la ban mo, pada nga mo. Phi leh MBOSE ne, phi leh ICSE ne, CBSE. Phim lah phi leh ha ka juh por kine. Te kane mynta ka la long kumba phi adopt ïa ka MBOSE. Ne ha kane ka MBOSE, leh ha kane ka jingïalehkai kickboxing. Wat pynthame lade shin shatai. Ba ïalam ïa kiwei ruh kiba don ïa ka sap hangne jingïalehkai, da kaba ki wan wan hikai hangne hi. Pynshlur ïa ki, ba teng teng ki sngew ba kam sngewbiang, kam sngewsih, ki jah noh ki. Ne da ka i da phi, phi long pat mynta u sor. Ba pyni ïa ki pat ka don ei hangne jingïalehkai. Te kaba mynta ïa ka long kata kawei. Ka sorkar ka ai ka shuwa ïa phi. Ka ai scholarship ruh ïa phi. Bad hadien kata phi, phin da shah jied ban ïalehkai shabar ruh, ngin don ryngkat bad phi ban da trei rukom, ban da trei kata rukom kumno ban poi sha kata ka thong, ba phin poi ban ïoh ïa kata ka jingïalehkai ban long mihkhmat ïa ka ri India ruh. Te tang na jingtien nga ai khublei ïa ka skul Nathaniel khamtam la don ryngkat bad phi. Hooid nga wan teng teng kane, teng teng nga sngew ba la shu wan dih sha. Ri bun. Sa ka dun ki tai ba ngi wan hangne ngi sngewtynnat ïa kmen ïa u. Hynrei une u soh phi la pynmih mynta. Une u soh ba kane ka thaiñ ruh kan i ba ngi don ka sap ban ïalehkai. Ka martial arts ngi don kata ki ong ka national talents ba U Blei u la ai ngi. Te da kaba phi phin shah hikai ba phi tbit ïa lade phi ïaineh hangne jingïalehkai bad ryngkat ka jingpule ruh kan ïalam ïa phi ban long shuh shuh u nongjop bakhraw. Ngi ainguh ïa U Blei naduh ba dang sdang haduh dukut. Te nga sngewkmen eh ba phi ïoh mo ïa kata ka lad bad phi pyni ïa lade ba da phi wan phai, phi wan phai, ym ba wan phai tli, phi wan phai ïa ei ei ba khyndiat, ïa ba pynsngewtynnat ïa baroh. Te nga sngewkmen ïa phi ba ym dei tang mynta ka sien kaba nga ïoh phi ong sngewsuk. Em. Ka lynti kaba suk leh kaba shadien ka dang jynjar. Te nga kyrpad ïa phi ba phin nang ïa practice. Ïaid shakhmat. Ïaid shakhmat. Practice bha, leh bha, ym ba shu ong beit practice na tang ba practice mynta. Ei ei, nga kwah ïa phi ruh, ha kot ruh nga kwah phin nang ïa trei shitom, be discipline guy. Long kita ki khynnah kiba ngeit sneng. Namar ba nyngkong eh te kaba phi dei ban leh te ka dei ngeit, be humble, respect. Te tang kita hi kyntien kaba nga kwah. Khublei shibun. Ka dei ka jingjop kaba kmen ïa ngi iwei pa iwei, ïa i Vice Principal, ïa nga, ïa i Sir Larry, ïa i Sir Nathaniel, mo, ba la hikai ïa kine ki khynnah jong ngi. Te mynshem snem haba nga wan shane, hadien jong Father Gilbert, te i Vice Principal, mo, i ïathuh ïa nga ba peit la sdang kane ka MMA. Te nga la ong ïa i kata te ka bha te, mo. Keep it up, mo. Te ngi donkam ïa ki khynnah ba ki dei ban long discipline, mo. Te ban long discipline donkam, donkam ban kohnguh ïa u nonghikai ba hikai ïa ki, mo. Namar ka martial art te ka dei kawei ka discipline kaba ïarap ïa ki khynnah ba kin long alert te, ba kin long sharp, mo, ba kin long smart ruh, ba kin ïoh ruh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te nga trai kine ki lai ngut ki samla jong ngi ba ki la poi sha kane ka thong, sha kane ka jingjop lyngba ka jingkti lynti jong i coach jong phi. Ngi lah ban ong ktien Japanese ne ktien ïa u sensei mo, sensei mo, de master mo. Te khlem pep hapoh ka jingïalam ka jong i, te phi baroh lai ngut pyn ïa kata ka interest ka jong phi ba phi wan tista na ka bynta kane ka training. Hooid, nga ïohi ba phi ïoh tang shisien sha ïew mo, tang ha ka sngi Saturday, tangba nga i kumba phi long regular bha mo. Nga i nangne shatai ba phi ïa practice, nga tip kita ki khynnah jong ngi hato ki la poi ne em sha kata ka thong ha kaba ki la ready ne em ban compete, ban leit sha Siliguri. Na ka liang jong nga, nga da tip ha kaba nyngkong, tip ki lah ne kim lah. Tangba u Vice Principal pat de u la mo, u la pyntip sha nga ba em ki la pynkhreh bha na ka bynta ban leit sha Siliguri. Te nga ong, lada ki la pynkhreh bha, kata te ka bha mo. Te hadien katto katne sngi ïoh khubor pat de ba ong ba ki ïoh medal mo, ki ïoh gold medal, ki ïoh bronze medal. Te kane ka ai mynsiem ïa ngi ruh mo, ba kine ki long kita ki khlur, ngi lah ban ong, jong kane ka skul, ba ha kaba ki la wanrah ïa ka nam ka burom na ka bynta ka skul. Te nang ïai mo, nang ïai leh perfect, be perfect mo. Dei, practice makes you perfect. Dei, te nang practice man ka sngi khnang ba phin poi sha ka thong. Dei ba phin shu kut tang hangne, dei pyndonkam pat de ba nang practice kumba ong i Babu Larry mynne, ba dei ban mo, dei ban leh tista practice man ka sngi khnang ba phin poi sha ka thong mo, shaba jngai kumba poi ma u mo. Te phin nang nangne shakhmat, te phin nang compete shuh tang ha India, bad phi lah ban leit shabar jong ka India ruh mo. Te tang kata hi, khublei shibun na ka liang jong nga, te ki nonghikai baroh jong ka Saint John Bosco Boys ki la dap da ka jingkmen ha ryngkat bad ngi uwei pa uwei ba don mynta hangne, ki kmie ki kpa jong ki ruh mo, ki la dap da ka jingkmen.